Na ka jingbom shngan ha Bangladesh ka Bsf Meghalaya frontier kala Pynkhlaiñ ya ki jingpej nia ha ka 444 kilometer hamar ha khaput bat Bangladesh ban lat na ka jingrung tu bat jingkhai bean. U IG Bsf Meghalaya SH Harbak Singh Dhilan ula ong baki shipai bat noyalam kilong ki bala tibnya bat petiknai ki jingja ha khaput. Ki officer ki bahe kila shong ha ka khaput bala IT ban long ki batibit baha. Ki station bat ki checkpost ha khaput ki long ha ka jingpet benya bat la pinduna ya ka jingya jong ki patba ha khaput Indo Bangladesh ka Sarkar Jilla Meghalaya kala pentre ya ka night curfew ha Kyndon ka khaput ka civil administration bat ka local police ha ka jingtrai lang bat ka BSF kila pentre kam ya ki jingpet benya bat pinbna shaki nong shong shnong ban long ki bapet khmat baha. Abang Bsf Islam. Lampu nem. Him the machine gun. The machine gun. Fire. Kata.